Ka jingdon ki dukan ja bad sha ha shilynter ka surok bah ka la pynsuk shikatdei ïa ki nongleit nongwan kiba man la ka sngi ha ka jingpyndap pynbiang ïa ka jingim haba ki thngan ki sliang ha ka met jong ki. Kawei na ki dukan ja bad sha kaba dang shu plie thymmai ha ka 3 tarik u Nailar 2023, kaba don ha syndah surok bah ka shnong Umran Diary, Ri Bhoi District, kaba la ai kyrteng Divine Mercy Khasi Food Stall, kaba ïa katei ka dukan ja bad sha la plie da u Reverend Father Hero Lyngkhoi, uba long u Assistant Parish Priest ka Balang Katholik jong ka Parish Umsning, uba long ruh u kongsan ha ryngkat da ka jingkyrkhu kyrdoh bad ka duwai ka phiran. Na ka liang u Reverend Father Hero Lyngkhoi u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïoh mad ïa ki jait jingbam ba bun jait, kiba bang bad ba shngiam shisha, bad ruh u la khot bad wer ïa ki paidbah nongleit nongwan ba kin mad ïa ki jingbam ha katei ka dukan lada ki ïaid lyngba ïa ka shnong Umran Diary, namar katei ka dukan ka don syndah bad ka surok bah. Lah ban kdew hangne ba hapoh katei ka dukan die sha bad ja ki don ki jait jingbam ba bang ba bun jait rukom, kynthup ki rukom shet Khasi, Naga, Garo bad kiwei kiwei pat, katkum ka jingkwah ki nongwan bam kiba kwah ban ïalam bam ïa la ki khun ne ïa la ki bahaïing ne ïa la ki paralok parajor ki jong ki. Nyngkong nyngshap eh khublei shibun eh na ka bynta kane ka janmiet kaba nga da sngewkmen shisha ba nga shah khot na ka bynta kane ka jingplie kane ka dukan, kaba la ai kyrteng da ka Divine Mercy. Katba nga dang bam hangne bun bha kine ki jait jingbam bapher bapher, kumba la ithuh hangne da kine ki trai jong kane ka dukan, ha kaba la don ki Naga food, ki Garo food, Khasi food. Bad haba nga mad iwei pa iwei jingbam nga da sngewbang shisha. Te nga khot nga wer kein namar kata ïa ki paralok kiba leit sharum shaneng na kane ka surok bah rung hangne. Phin sa sngewbang shisha ban mad, nangta ruh lada dei ban siew, kan ym pynsngew babe ïa phi namar ka jingbam ka long kaba bang. Te kumta ruh nga khot nga wer ïa phi sa shisien paralok ba ïeit haba ïa leit ïa wan na kane ka surok bah. Peit sha kadiang sha kamon haba don kane ka dukan kaba la ai kyrteng da ka Divine Mercy, ka dei ka dukan Khasi food, tangba kiba bun ki jait jingbam ruh kiba don hangne kiba dei ki jingbam kiba bang shisha. Te sa shisien khublei shibun eh ïa phi trai dukan bad ngi kitbok kitrwiang ba kane ka dukan jong phi kan ïaid shakhmat bad U Blei un kyrkhu kyrdoh shisha ïa phi bad kumjuh ïa phi ki mass media. Mo, khublei shibun eh, khublei shi hajar nguh.